Nagabanta jonga bangayo banya sam ya kaktin ke jong blay ngala perkhat naga kelenong ban naga ket khat kabangan yo ya kaban puli bat ban yo slok kabahakum kene ke por nagabanta bangan yo ya kaban sa yo pailang jong ka sakil da ka cingsisa jong kaktin ke jong blay Henry blay ulapan sneu nga bahaga ni ka step kabamanta nganyo ya kaban puli nagaktin ke jong blay kaba ngila ban shem naga shithi ka banengkong Paul Apostol Syaki Tesloni ka shithi ka banengkong jong Apostol Paul Syaki Tesloni ngakwa ban puli nagalanong ka banengkong kadkhat kabanyo kalenong kabanengkong bakat khat kabanyo ngakwa ban puli tang shit khat Kasithi ka ba ng kong Apostol Paul siya kiprabngait hathesoloni kalenong ka ba ng kong katkot ka ba nyo kalenong ka ba ng kong katkot ka ba nyo kikintin kibaong kumi bakumta tila chelong karukom ya kita kibangait baro ha Makedonia badha akaya ngan puli biang sa sisin bakumta tila jalong karukom ya kita kibangait baro ha Makedonia badha a kaya kani kadai kabenta nagatin ka jongblay kabanga kwa iya kabanya slok bat pi ki pravngait ha kani ka step kabamenta batshwa kabangan yo ya kaban slok iya kani katin ka jongblay tungin pa shwa so try hagajing duai kaburam baga jingiro ni ay sa mitribe i hakan ka step ka bakodor ya ka ba mila sya ingi kubi kun gi jongme bangin dan hakan ka chaka ka bakantang tam ya ka bangi kubi kun gi jongme ngila wan lang ya ka ban yulum lang hang ne atrabi ya ka bangin yo atrabi ya ka ban rai ban ya duwai bat kham tam ya ka ban pen snow ya ka tin gi jongme ngai ngo ya me atrai ya ka jingker khu ka bamla the happening jongi leng baga jing kwat ka jing kha kabamila penla ingi atrabi sa sisenpat bagin yo banya poy lang sa kini kajing sakri kajengi atrabi bangis nguru ya me trabi ya kabamem semle eno ingi hadu kini ka klep mat kabamenta bakham tam hapo jong kini ka step ya kabamila sya ingi atrabi bangin yo ban pule kini tin ka bakhut kajengi batu ay bagani ka tin ka jongme kabangin yo ban bet ha kini ka step kabamenta kanlong ka jeng kerkhun ng kong nakabenta jong au shekri ubarit ha kini ka step kabamenta ubayang ban pertai ka jing sisa jong kaktin ka jong me bangai scam ban yo ban kerkulang ru nakabanta chuki khon ki jong me ki badan ha ka por bagbiya snow lang ba ka ni ka kor ting pen sawa ken mau trabi ye ka ni ka por bangsa ngai ti nga pen kentang ha ki ki jong me ha ga gerteng ka jong me Jesus Christ ngidwai bangi pan ni ka ni baro amen klem na klet ru ha ka ni ka step ka ba menta ngakwa aban ai kuble kerpang nakabanta chong thi lese ki prashnong ki prathau lese ki badan hagane ke snong ki biya snow lang bai ke ko ching pensawa bangai scam balada ka long gamon ke jong blay unyo ya ka ban kerkhu ye phi lang bagani ka tin ke jong blay ka bang yo ban bet hagane ke step ka ba menta ngala puli ka tin ke jong blay ka baong bakumta pila chelong karukom ya kita kibangit baro hamake dunia badha akhaya kapang pedeng chong kene ka khubor kabangakwa banbo ha kene ka step ka bamantagalong ka ching im kristan ka basisha ka ching im kristan ka basisha kadai ka ching im kristan ka balong nuksa kata gede ka pangpreng kabangala pensong nongrem nagane ka benta jong kaktin ke jong blay kabangala dep ban pule ka ching im kristan ka basisha kade ka ching im kristan ka balong nuksa kata gede ka khubor hagane ka step ka bamenta
bat shwa ha bangen let kham jiliu ha ga jing day bat kene ke benta jong ga tin ga jong blai kendiat tong ine phai syapang kene ke sithi ya ga bala pensong nong rim ya kene ke khubor ha kene ke step ka ba menta ha ga ba day ba kene ke sithi ka ba ngadang sudap ban pule ha kene ke step ka ba menta kalong ga ba syai kedar ko ba syai ke sngi badai u apostol Paul u belalek ye kaban yalap bad ye kaban penmi balang hathe seleni haga jing late missionary Johnny Baar haga snem hapdeng ke basan peuleni san pue edi bad ye kene ke benta chong ke jing pensong nong rem haga jing dei be kene ke siti lada pikwa ye kaban tip khambnya tungine phai bat nga hakikam ki apostol kalen nong ga bakhat nyeu kat khot ka ban kong ter phin shem hang tu bagak tien ka chong blei ka long haba kila leng ba ya ka Amphipolis bat ka Apollonia kila poi hathesani ha ka bla don ka sen kok chong ki jiu banglas no tho hang tu badai Paul hi ubla tho ya ka ne ka sithi lemdon ka no ka jing artatin badai Paul hi ubla lek ya ka ban yalap badai Paul hi ubla peni ya ka ne ka balang hatheselani ngene pek ya ka jing sedang ka balang hatheselani lane kunno ka balang hatheselani kelas dang Apostol Paul ha ka basdang nakwa ban ong ni piko ki pram ngai pitip haba ulet ban yalap hatheselani kabadai ka nongba chong ka Makedonia om day ba udalet ban yalap haying kibriu lane om day hayo lane hahat ne hakano kano kacaka kabala penkhe kerpang handai pitip hai kat kum nakikam ke apostol kanang ga bakhat nyo kat khot ka banangkong upol ong gaktien ga joblay hangto ulalay lung direct hasenekop chong gijiu ban ay ga jing hikai chong ga gospel syapang u Jesus Christ hapdeng ki pait ba jiu upol apostol Paul utip ha syapang ga jing long chong gijiu baru tip harung syapang ga jing persya chong gijiu ya u Jesus Christ gijiu kinlek bau Jesus Christ udai ukon ujong ublay lane kim jiu kim lu bau Jesus Christ udai uta unong penem ujongi badai na kata kadaw bahag gospel kajong Lukas kalenong gaba arfulay kat khot ka arfuay pinsyam hangto yakikintin ching persya kiba kini kipait ba jiu kila persya syapang une Jesus Christ da kabaki ong yakini kikintin sa narpna yu wat lada upinat syem kano kadaw ban rai penrem yau Jesus Christ ban sa narpna hendai kadaw gachong kikalong tang namar begisyon kibishni yau Jesus Christ kis pertai kikintin kabajaw manong sa narpna kani kalong kabasyay kabaw apostol Paul watip ya kajing long jong kini kichu handai kabas nautanat ya apostol Paul kalong ba bau job ya kini kinang syon kadin pnau Chris haka Paul bau leg bandrong hasan nekok jong kichu uda pendon kam om da kajing start bagan capertay ke jong u om da kajing la ka jong u banya site om nakino kikot lefe kiba khaw chong kene ka perthai hakini kisni kiba manta Henry Paul upandan kam bani sait yagi ju naga jing tho bakhoj kabalong gaktin ka chong ublay pai ban nga haga ju kikam ke apostol kan nong ka bakhat nyo hang to pensem sapang ka jing mi baga jing stang jong kene ka balang haga khot ka baar kanong ka bakhat nyo gat khot ka baar kikam ki apostol pensem ang to ang syai kumni Paul kumma ujule ulay rong naki
But lies ni sabaton. Ula peninia haki. Na ki jing thok. Ula peninia yaki. Na ki jing thok. Ua Apostol Paul. Ban chop yaki ni ki jing ban chop yaki ng Sean. Ban chop yaki ng Sin ki bakodor. U Apostol Paul. U pandan kam yaka Bible kabalong ga jing thok kabakod. Jongi kinang bot ki jong Jesus Christ. Prabangai hakane ka step ka bamanta. Lesi ka jing kali ka bami hapdeng jonga. Lene hapdeng jongi hakane ka por ka bamanta. Hato ni jupan dan kamnem. Ya ka Bible ka balong ka jing thok ka bakod. Ban ya side na ka banta. Ban chop yi ki jing ka jongi ki baman lakas ni. Kamlong ka basuk yo Paul. Lesi bandai direct hake senekok chong kichu. Banikai ke jikai. Ka jong u Jesus Christ. Lesi kan don ka thmak tin ka bakraw ba. Handai ka basnaw tanat kalong. Baka Bible. Kadai ka jing thok ka bakut. Ka jong ubelay. Nakata-kata upanan kam. Bat ucap ru. Yakini ki jing kiba utmu hake jing ka jong u. Upol upanan kam yakini ka jing thok ka bakut. Banyak saat bagi ng Sean hagaling pna ukris. Hasan na kokchang kichiw. Hem chingar tatin ay nilaban pek ba nilaban yo iru. Leng baga tukot kot kabakam hadin. Tang bau panan kam ya ka Bible. Henry ka basnaw tanat yo Paul kalong. Pinte jakat kot kabakat nyo. O kalanong kabakat nyo ikat kot kabalay. Kalong gani pinsnaw tanat hay gani ka cinglong ka jong Paul bagata kalong. Bau Paul uslur bat unodru ban kren nya kajing sisa kabadon haka hakat kot bat kelenong kat kot kaba lai kelenong kaba khatnyo jong kicam ke pasol wang kumis ngap da kaba batay bat da kaba on scam ba kala day of Chris ban sya bat banipat na kibayap bat bau ne jisu yaw ba ngayalap hati ulong uta ukris kane ke kubar kabasyay lese kabaw Paul ukran kamdan ka cingkelan ha ka cingkay ka jungu lene ha ka ta ka cingsay niya ka jungu hasan na kok jong kejiw unod badu slur kumutaw sakri ublakot ujong ublay da kabaw ang hantu ba unew jisu ya ubanga yalap hapi ulong utaw kres kata kadai ka kubor ka basyay lese ka bau Paul upendan kam habau rong hasan kok jong gijiu ban ay ka jing hikay na kabenta kini ki bompat syem latip yutray jong yu Jesus Christ prabangay bi haga nega step ka bamenta ka kubor haga nega step ka bamenta kalong ba upol lese ulalong kanuksa babha nagabenta jong ki prab ngay hates lani bat kemar tatin unlong ru kanuksa kababha nagabenta jong bat jong pi kabas si hagini gisngi kibangi menta kalong ba ngimnot syo banlong kumupol ban slur lene ban not ban kren nya kajing sisa kabadon hagajing thok kabakut kabalong ka Bible ban yele persya ayakinong syun gijongi Prabngek, day na kami kajing slur, ba kajing not kajing ubol, kajing sisa gawa pola kren, babon, kila kala kabamot, bat kilangit how Jesus Christ, pay jakat kot kababot, ladapin pay hanto jakat kot kabasaw ang kumlim, te don nakikiblangit, bat kila solok badupol, bat usilas, bat upay bababon nakikrik barublay, bat nakikantay kibakabatri, kendiat piskau tho ay kani kantin kabang kendiat ke bamot kilabon kilangait bat kilakla ke bamot kilabot ya kacing kai ke jong Paul na kabenta u Jesus Christ habang ikren ya kacing sisa habang inot man kren ya kacing sisa kabadon hagaktin ke jong blay ke balong kacing tho kabakot syapang u Jesus Christ u blay u ya iyangi
ublay wirap yangi bat ublay upeni ya kisok ibakan sai bat shisha ka jingnot ka jong Paul ka jingnot ka jong apostol Paul ban yalat ka jing shisha ni i baka saisok bat om khendiat ong tien jong blay Shibon kilami ki prav ngai Hathesaloni kade ka jingmi jong ki prav ngai lengba ka nuksa ka babha ka jong Paul hadin baki prav ngai kilami ngakwa banong nyipi kalong ka basngausi u Paul u habban mikirke na Thessaloni u Paul u habban mikirke na Thessaloni namar ka jing kiwin ka bakraw ba ka jing snow ti hon jong gichu Thessaloni u Paul u habban mi no kirke khnang ban light na ka jing mansaw ne na ka jing chia basngausi ladapin pule hakan khat ka basipau ong ka tin yung lay te kita ki prab ngai kumne ru kila phat no yo Paul baslas men me cheberia omen ski namar lay i hapdeng jong ka jing kiwin ka bakraw Thessaloni namar lay i bagi babon kila kala ka bamot kila ngai bagi la bot ya ka jing hikai ka jong apostol Paul kunta iprab ngai ban light na kono ka jing chia ka basngausi iprab ngai ong ka tin ka jong blay hagat khot ka basipau kila pha no yo Paul manmet ban lek no sha beria ban light na kono ka jing chia ka basngausi lese hapdeng ka jing mi ka bakerke ka jong upor kandon ka jing snow temang snow kenca ka bakraw ya ki prab ngai Hathesaloni ki badang long ha ka jing ngai na ka jing mi ka bakerke ka jong Paul bat khlem mata tin ru kan don ka jing snow temang snow kenca ka bamar keleng wat na ka leng ka jong Paul lese ka mensimu Paul ka sliang baga trang dik ban lech ngo biang yaki Henry ka por ngakwa badong ipi ki prab ngai kamsha na ka banta ka jong u kumta ban tep sya phang ki prab ngai thakoren u Paul ula pendan kam yu samla Timothy ban lech yakendo yaki prab ngai sa sisen pat yak ka ba u Paul ula dep ban penmi bahaden bola dep ban ikendo yu Timothy ula lech bat ula pha yau Timothy banya shem bar kini ki prab ngai ki badang long ha ka jing ngai ki jong ki namar kini ru ki dan hapdeng ka jing ka bakraw namar ki jing persya ki babon namar begila bot yo try jong Jesus Christ nei tang ka wei ka basngau tenat ki prab ngai Hathesaloni ka long ba hapdeng ki jing char ki bekendo hende ki kemen ban syakri yo try namar begila shem ya kelenti ka bajanai ha ka jing im jong ki bat u Jesus Christ bagai ka basngau tenat ka long ba hadin bau Timothy ula yo ban shem kini ki prab ngai ula wan ra kini ka khubor lani ka report ka basyai yo apostol Paul ka khubor lani ka report ka bami na Timothy ka ong the church there was strong kamot ka balang Hathesaloni kalong ka baklain kata ka ka khubor ka balapan kemen yo Paul ka khubor ka bom gan shu da ka wei pa ka khubor ban yo snow ya kane ka balawan ra daw Timothy ba ka balang Hathesaloni kalong ka baklain but let's say day haka bakum kane ka cingknen ka bala pendap yo Paul kala penong let's say yo Paul baun shem ya ka kot sada bat yo khulom ksiar ru jongo ban tho ya kane gusti syaki prab ngai Hathesaloni na koren ka bakan thop ya kini ka khots ka banga la de pule ka baong bakumta pila chalong karukom ya kita ki bangai baro ha Makedonia bat ha Akhaya lendon ya snow ya ka khubor ka basyai na Timothy onamla ala se Paul ban tho ya ka ni ka kentin banong ba pila long karukom lane pila long kanuksa om dei tang ka balang ka pidon om dei tang ka snong ka pidon hendai pila long ru karukom lane kanuksa ka babha syaki weipat
Prabangai biit hagan ga step ka bamenta. Ngalayo ka ban pek ka way na ka kubor ka jong pastor John Miller. Haga kubor ting kren ka bola ay kerteng. The marks of a model church. Lame ki dak jong kabalang kabalong nuksa. Uong yakini ki kentin. Ngaju ya snau babon sin ki briu ki ong. Ladapi wat ya kabalang kabachanay. Bat ladapi shem. Wat penyesok bat ka. Naba ladapi pilsok. Kanam long janay syuk. Omdon kabalang kabachanay. Nama omdon ki briu ki bachanay. Ki balang ki kentop ki briu. Bat omdon briu bachanay. Uklan pen kup tang hang ta wong pat. Hendai wong ki don pat ki balang. Ki bakham ya chan ki jingle kat kum kat tien nublay. Bat ka way na kita kadai ka balang. Ha Thessaloni kata kadai ka baskal tenat. Wala ka balang ka sedang bermission. Tanpa daslam. Ki privilege ki dang temai. Ki badang syuan na ka jingle ki bantip yo blay ubayim. Hendai ka long pa ka balong nuksa. Hendai ka long pa ka balang nuksa. Kabalang ka pertobot. Senda yo Paul. Bat yo try Jisu. Ngina ban pensisya ya kata. Kadai na ganay tin ka chong blay. Kalanong ka ba ng kong. Kasiti Paul sa Thessaloni. Ngan puli. Ya katukat kat kabahan riw pensyam hang to. Kalanong ka ba ng kong hi. Kajo kasiti. Kat kabahan riw koong. Pila long kinong ya pertobot yang i. Kabamot yang kijong Paul. Bat ya utray. Kilalong kinong pertobot. Ya ni gamut ya kijong Paul. Bat ya utray. Kabaskaw tenat. Lese kami kabalang kalong nuksa kadaw kalong ba. Omday na kajing la kajong ka. Hindi kadaw kalong baka yat katkum kajing hikay. Kajong utray jong yung Jesus Christ lang bagaktin kajing to kabakoy. Balang baka jing hikay kabagiyo na upol. Kapang kabang aladep ya kaban bo hagan step kabamenta. Kajingem kristan kabasisya kadai kajingem kristan kabalong nuksa. Lese kane kadai kakubor tingtumen. Hagabaw Paul upen pau na kabanta ki prabngay hates lolini. Para bangay biyi jaw try Jisu. Hagan step kabamenta tugin pai syalaka jong gajing im. Katas men nila pedang yo try Jisu. Katas men nila don nakabalang. Compare langi don hakano makakanhon balang. Hindi ka chingkili ka ba mi menta kalong. Hato ka chingim kristan yangi. Ka don na em. Ya ka nongrem chikay ka baskam. Ka jong utray Jisu. Kata ka day ka chingkili. Ka ba nangkong lase ka ba nga kwa banbo. Hapdeng jungi hagan nga step ka ba menta. Kajinggali ka ba ar. Hato kajingim kristan ka jungi. Haga ba ya day bagi kam bicham. Kiba ni tray man lagas ni. Kakten ka tulik. Karyan ka bek. Kalong. Chingkir kunem. Yaki way pat. Haba ki pek yangi. Haba ki ya slow. Yangi. Kata ka day kajinggali ka ba ar. Kajing geli ka balay ka banga kwa banbu apdeng jengi ka step kalong. Hato kajing kristan jengi. Kalau nuksanem nagabanta kalaway ba pernay. Jongki way pat. Kumbalong ki prab ngay Thessaloni. Layo isyay ladiap ban declare ka. Ladiap ban penayar daw Paul lagasti bagi prab ngay Thessaloni kilalong karukom. Kilalong kanuksa ka ba. Omday tang haying, omday tang hasnong, hindi siya bar ng ta, siya do siya Macedonia, bat siya Akaya. Hato mangi, ngilalong nem kanuksa kababha. Haying, masem, makabalang nga bangidon, hagasnong gataw, lani, hakiway pat kibanta ba per, jong kajing yait lanti kajangi, kum kibangit. Lese ka jenggali ka ba miru ha ka step ka ba menta. Hatong idon mon neem. Hatong idon mon neem.
ban bot ya kini kenuksa ki babha gi jong utrai Jesus Christ leng ba ke jing tho ki ba khoj lane ki jing tai ki ba pol ola hi kai ki ba dep ban pen ai ke nuksa ke babha na ke ba jangi lane ya ki prab ngai hates loni ki bla lam lenti na ke benta ki weipat kane galong karai shimet shimet ke jongi lese ha ke step hatungi mon em ban bot ya ke nuksa ke babha jong kini bangi tip ha bagi prab ngai hates loni ki don ya ke men sim ke bas ngawit ki don ya ke men sim jong ke jingi ich ki don ya ke men sim jong ke jingi long ke wei ki don ya ke men sim jong ke jing syakri nadu ka danot ya ublei ubaim wat hapadeng ki jing tencu ki bagi mat bat ki syam ong ka tin ka jong blei pin puli kam pasal lak to ke jing kelak ke mabut ki babon na prem jong kini ki wan na kata kacak ke bahikai ban mane yau ta ublei thau ujong ki bahadin ba kila yos kewi kini ke jing kai kem syam lakan ria syo kila kelak ke bamut kila ngai yau ne jisu kin nam lai phai syo saya kata ke jing long ke berim ke jeki hadin ba kila kelak ke bamut bakim don syo kanu kanu ke blei thau lene ki blei thau ha ke jing im jong ki prab ngai hates lani dai ne kata kata ba kilong luksai ki wei pat Henry ke banga kwa iya ka ban ai ke jing kai hapdeng jung ye ke ne step ka babenta ka long ba labon snem ngi la kala ka bamut labon snem ngi la yo e ke ne ke jing kai lese yo ba ki ki blei thau kidang yai don hadu ke ne ke step ka babenta hapdeng jung ngi kum ki bangai ke kita ki blei thau ki ba mangi ni shat pandan kam haga jing im jengi ki baman lagasni hawat ngim be sho ki bangilat ban sakri ki handai teng teng ni pen long blei ya kini ki be thau haga jing im ka jengi ki baman lagasni ki jing ye shon ki don ki jing bishni ki don ki jing asap ki don bat ki we ki be thau ki ba mangi dala dingi tip ya kata baladakum kini ki baro kidang yai sno haga jing im ga jengi kei ka banga kwa ka ban ong galong ba ngimpat long luksa pa ba ka jing im kristan kam pat long luksa na ka banta iwe pat ladang impek ha katne ga jo hi ka sithi ngala dep ya ka ban pule hapleng jong pi kilong kinang perthok bot ban nga pensong nong rim ya kani ka nuksa ba kini ki prab ngai kilong nuksa kilong rukom na kamta ki wepat lese ka daw ka bakong san galong ba ka wei ka basno tenat syapang ki prab ngai hatesoni galong bakim tu klat ban perthobot ya ki hikai ki blayo na apostol Paul bar kham tam nau Jesus Christ leng ba jing tho ki be khoj ka balong gaktin ka jong blai kata ka dei ka khubor rese ka basai na ka banta chong pi ki prab ngai hakane ka step ka bamanta bakim chuklat ban perthubot ya ka chung sisa ka badon haka chung tho ka bakhot ka balong gak tien jong blai dei na kata ka daw bagi salong kum ka mlo na ka banta ki wepat ki salong kum ka chung sai na ka banta ki wepat ki salong kum ka sithi na ka banta ki wepat bat ki salong rukum ka chung bi ukris wat shadu Makedonia al khaya bat sikiwe pat ong gak tien jom epin pulisi syo ang to galong ba lakren sai ha ketukat khot kat khot ka ba pra ga ong kumne namar na pila sawano kabo ka khubor kabla he sapang jing long sa jing ni ke per ngai kelong kak tien ka jong try om tang ha Makedonia bahagia hembe ha ka caka baro ka chingai chengpi ka baso blei kala priang keleng ba om dan kam syo yang iban kren nei kata ga de khubor ka basnu tanat ka bakini ki prab ngai hilap le balap bna keleng la priang kata ka khubor jong ka nam ba bha
trong ki prab ngai Hathesoloni prab ngai beach kadur trong ka jinglong ka stan ka basisya lese ka cha baga dono nangikum ki bangai kadai bangin ngiklat no ban persobot ya ka jikai ka bangilayo na ki sakri ki jong utrai but kamtam na ka jikai jong gaktin ka jong blai lengbau Jesus Christ ka Bible ka de ka jing tho ka bakhuj ka badon ka jikai ka ba omdan sho ka jikai jong ka ka perthai ban kham kodor ban ni ka jingkai ka badon hagaktin ka jong blai dei na ka daw lese bon na prem jing ngiklat no ban perthobot ni ka jingkai ka badon naktin jong blai ngi sadu no ya ka tur ka basisya jong ka jinglong Kristan Henry ngilakan mau ban bot pen ban ya ka jingkai jong ka ne ka perthai ngilaklet ban bot ya kijing hikai na kijing tho ki bakhoj na kijing hikai chom ki sakri ki jong blai ki blai hikai yangi man la kapor Henry ngilakan mau ban bot ya kijing hikai jong kane ka perthai dei na kata daw ko jinglong Kristan ka basisya kamdon hangi kadur jong jinglong Kristan ka basisya kamdon hangi kaching im Kristan ka basisya kamlong nuksa kadaw galong ba ngila perthubut ban ki kijing hikai ki bangiyo na kani ka perthai kata galong gay ka basnosi bat ka bama hagani ka step ka bamanta ko ki prab ngai baka khubor ka bakhadu jong kani ka step ka bamanta galong ka banga kwa ban penken mau pi khindat syapang kaching hikai ki ba pol la hikai janai ya ki prab ngai Hathesoloni tungini phai bangangan puli khindiat ya kaban penkut ya kani khubor kani step kadai na kalenong ka baar trong ka chu ka sti kat khot ka ba khandai bolong tu na mar pi ya kan ma ko para bangai ya kata ka ching 3 minute da ka ching sitam jangi bada ka ba 3 bada ka ching 3 minute ban menski nang banginam ban khya yanu ru na phi ngilaya lap phi gospel ublai upol uikai bat upen kan mau ya ki prab ngai Hathesoloni ha kan ne kalen nong bagat khot ka bangala de pan puli phi uang ba ngidan kam ya ka ban 3 minutes ban 3 sitam med labat sni khnang bagin yo ya ka bam kadi ka babet ka babyang khnang bagan dam long ka jing ban khya ki wepat Nang bangilaban ay si kibaduk kibasok kibadan kam ni kijing yarap hakipor baro kibapang kibakerdo badru kabasngaw tanat kelong bangilaban kersyan ya kakam ublay kabangilaban kersyan ya kakam gajang blay ladangin tresitom ladangin penlutpor med labat sngi nakwa ban ong nyepi ngenam laban yo iya ka bam ka di ka babit ka babyang ngenam laban yo iya ka pisa ha ka jingim jingikum no bangin pentrekam na ka banta bat penyat iya ka jingim ha ka do bat khamtam ha ka ban yedon benta iya ka kam ka jong ublay sisa ka ni ka jingikai lese kala rong ha ki prab ngai Hathesoloni kila nang ban le iya kata ban tresitam ban kan show kan diap bat kumnuro ban penyat ya kapisa katengka bat ke ke bas ngutunat hang ni kelong ba ki prab ngai Hathesoloni kliyo ka jingkai no pol bat ki prab ngai Hathesoloni kilalong kanuksa ka babha na ka banta ki prab ngai ham Makedonia bat akhaya haga jingite ba kapisa katengka kumno ban penyat pinpek ban nga naki kasi tiu pol hi ka baar si kinong korin kalanong ka ba pra hang tu pensyem sa pang ka pol wai jingkai sa pang kapisa katengka tungan puli kidon kid hagalanong ka ba pra laong syai ka jinga sanjang sbay sbun ki balang Makedonia
hagalanong ga bakandai laong ga jingirap keluit para banget ngakwa ban puli piong kat khot ke ba ar chong galanong ga bakandai ko ong kumne namar nga tip ye kata ga jisneu la kloy chong phi ya ka bangaya ro na ka banta chong phi ha Makedonia ba ka akhia kala nang khelpa lam men nom we ken bagata ga jing chiram chong phi kala pen khi ya si bon na ki katu ka dei ka banta ka bakimno kila nang ban pen khelpa ya ka tangka ka pisa bahagi ni kisni ke bangi emta ngaya i ba bon ki breu kim kwa syo ban tray sitom Henry kila kwa kumno ban yo ya ka pisa ka tangka da ka bantay sitom da ka basuk ka basang Henry nga kwa banong yipi ki prav ngech kila yo ya kani ka jing hikai wat nadu ka por ka chong upor prav ngech be ich lada ka cincay to kala don hangi kum kinang buot ke jong utray lese ka cingim ka cungi haga way ka ski kanlong kableran haduk kata-kata kanlong kableran haduk kata-kata ngin namla abang penyaj bet jiki kam bicam ka jungi ke badai hakado kanutam haga jungi day bat kam cingim kabakan camen sim ka jungi haga cing syakri yau blay bat haga ni kapor ka bamenta ka khubor ka bangakwa banwan ra ka long ba para mengay biik ladang laduna bat bakla haga tengka ke pisa adur jong gajing long kristan ke basi syaru kamdan syuk taktin ke jong blay ladang ipek haga sithi ke banang kong jong sakiti uti muti kalandang ke ban riu kat khot ke basi pau gong namar uti chuki kenca bas niu boro long gata ke biik sbai long gata ka bich bay lada mangi kum ki bangech ngila pulut por pelat haga ban ya kamay ya kaspa ni jangi teng kawan ra ya ke ka bomplong nuksa syu haga jingi day ba jing long ka jing im ka bakan jaman sim pangar tumbi ki banta nagaktin ka jong blay ka bangakwa man pen mau ya pi haga jingi day ba ka ni ka jing long smell ka bami na ka ni ka jing it's by dang na kani katayo ka bangidep ya ka rakhi ban ken mau siapang ka jing syayap ka jong try jong Jesus Christ halor ka ding na kay ka daw tenrai jong ka jing syakem ka jong try jong Jesus Christ bat ban sa na ka daw tenrai ka long ba way sundrambi je jong try jong Jesus Christ ubakar teng u Judas Iskariot une ulahap haga ni ka pisah ka tengka ka jong haga jing isbay ka jong jaga ba ula dino ya unu kan rabi jong Jesus Christ tang lai put likis bay bagay ka ba chia ka jingim ka jong ka bakut kalong ka jing yap ka ba isyir kay kata ka day ka ba snosi ko ki prab ngay baga nuksa ka ba ar haga jing day baga ni ka jing pendan kam bakla haga jing day baga pisah ka tengka wana dia sebagai sapiraru ulangat haga ni ka cu ka apat kumbangat Judas Iskariot haga ba setan no yo ban pendan kam na kabanta jengki ban buri no ala na batok ban suko no ya kabanta ka mamde hok chong la jong andre ka basno si ka long bo ble jong yo ilut ya ka kam ka bare ka jong kum ki khon ban riu haga ba lo pen pau ya ki kentin ki besai babalay bo setan la suko no ka donut ka jong me habla snow ya kita ki kentin ka jing kena threat kalawan hau baga basno si la dapi kwa ban puli nak tin jumle kam apostol hang toy pen syam bawa Ananias bagi sapira klempoi perkhat kila suyap hang tahi kani kalong ka ban saw baga bama na ka banta jongi ko ki prab ngai ka ching maham maga ka step ka bamanta kalong ba ngidan kamru banlong ibajanai haga jinge day bat kapisa ka tengka habang ipet je ka jing long jing man jang ka pathai ka bangi emanta klem marta tin bagi jing jelay chong ka jing sho ya dat ka jing jelay chong ka jing penyap ka jing jelay chong ka jing to ka jing them ka dai na ka banta ka spa ka ba snowsi ka ba kham snowsi ka long ba
kacing ya pet, kacing ya mi, kacing ya pait balang ru, hakini gisni, lese kalak bandai ru, hakacing bembit bambiang, hakatengkah kapisa. Prabagai mada kalong hakatarukom, kadur jong kacing long kristan kabasisya, kam donsyo, hakacing im jengi kum kibangai. Lese kacing long kristan kajengi, kam long nuksa, nakabanta jong kiway pat. Kani kalong kabama, nakabanta kacing im kajengi. Prabagai big, how try jisu. Hakabakut jong katu, kasiti, kabangaladep ban pule, kabla krensyai kat khot ka bashpeu ka ong bat ban khmi lan ti khun jong una beneng yaw bala penmi pat na kibayap uji sukeng uba pelaj ingi na kita picing bitar ki ban sawan ka khubor hagani ka step ka bamanta kalong ka jingim kristan ka basisya ka de ka jing im ka balong nuksa ban laj na ka jing bisyar ka ba isyur kai Hagata kacing wan kacing try jeng Jesus Kristus ubla mipat. Tang gawe ngakwa ban ong yepi. Ngidei ban long hok hakikam gi bangi tray man nakasni. Ngidei ban long kita kikistan. Ki bomdan dak jing thobria a ruem. Badai tang hang takeng bangis ngau sotho baka cingin gajangi. Kalaya day ba gospel Chris kumbong Paul. Badai hang takeng bangi klem artatin syu baya kakerteng jonga ba jong pi latho habneng ngan penkut dekatu kakentin ka bau Paul uang hagalenong ka balai ket khot ka bashipeu bong da ka baduwai si ka day menmet bat men skikeng bangin yo ya ka khmat jong pi bat men penjanai ya ka ta ka baduna ha ka cingai jong pi lesing yes ngau ya ka khubor hakane ka step ka pamata sibon ki jing duna ki bangi syem ha ka jing em jengi marwela dangi yit ya kata ndeu Paul uang duai met labas ngi knang bahon penjanai ya kata ka baduna theu khmi la duna ong ka jing wai syem men sem bagani ka por ka bdang biang na ka mta junga ba jing pi ki prab ngai bangin theu ya la de hangno ngela duna hangno ngila duna bala dang ngila lap bang ngila duna ngin penbet ya kata ngin panjanai ya kata daga bangin penher syu try leng bagi jing tuai ke jingi badai hangta try un saong ngi to wan pi ikun ki blak ku pa jonga to ble ke jing suk uni ban kerku ya kani ka khobor ha kani ka step ka banta na ka banta ka buram ko jing o amen